Para ribe iat jonga nga ai kublei pi baro. Ka ai nga gejing kemen ke bakrau bene kendu bat pi baro sasisian lengba kaman kibat. Shiteng na kesnam arhajar arpun riau kalalet. Hakini ki hendro banai belalet no, ngile kran ki babon ki jingjop ki ba ai mensiam jong ki para ri hakaman kibat. Ubenai jeliu ru ulawan ra katuk ni ki maujam ki ba pendap i wei nong India da gejing sengau sarong. Kini gejing job ki pen i ya gejing klan jong kejat ben rio jongi ke banang roy ha gejing sngan bat gejing la banchania halade. Dangshen ngaliyo alat bane shim benta ha ke program ke dai bat ke Indian Navy ha Kolkata. Ha kata kapor la penrungkam ya ke INS Dunagiri, INS Shanshodhak bat INS Agre ha ke sipai duriau jong keri India. Nadu gejing penwandur jongki hadu gejing shna jongki. Kawai pa kawai ke benta jong ini jahat, kalong ke batenrai pura. Ke bapen i, ya gejing la jong ke India ke banang roy, ha gejing shna ki tiar ya dari. Bat gejing shimkia jong ka, ya ka atba nirbhar bharat. Paralok, ubnai jeliu ru ulas saki ya gejing kio ke bakrau, ha ka kam lengsun. Ka lengsun si 295, ke balashna ha kari. Ke badan da gejing sengau sarong ya kedak, made in India. Lani balashna ha India. Kala pendap hok ya gejing her ke benengkong jongka. Nalor kata, ya sau pauteli kum kini giling sun dangshna hapok kari. Kani gejing temu ka ai jingkerman batamai, ya ki micro, small but medium enterprise MSME bat ki kam ling sun. Kat bagadang tauru ikilat kamai ki batamai. Kalong sekawai pat kesenjam ke baklan, ban penurlong ya gejing temu jongka atma nirbar bharat. Mentau benai ke Defence Research and Development Organisation DRDO kala job ru bantes yu namding balashnahi hakari long range land attack cruise missile. Yau niu namding lashna lang dagi jakates jong ke DRDO bat ki parlok karkhana jong keri India. Kebapen iya ke jingit trailang kebanang roy hapdeng ki jaka pulia science jongi bat ki karkhana hapok kari. Rengkat kini ki jingjob ki peni ba nadu ki duriau hadu ki sun. Ke India ke nang klan, nang shngan, bat nang la banchania halade. Paralok, kawai pat ke jingja ke bakongsan hu benai jeliu, kala sakhi ya ke perthai barok kawai bandan bentalang ha ke jing persang jong ke India. Ka jing rakhe jong ke sngi bale yoga ha ke perthai. Menta ke senem la penlong ya ki program yoga baper, hapalat arhajar sanspa teli gejaka ha ke leng ke perthai. Hakeri jengiru daki kelurngut ki beriau kele shimbenta da gejing sengau tenat. Hagi jinghikai yoga balapen long hagi jaka boper. Hauni ubnai la sakhiru ik jingya kop yeleka yoga sana. Ha keperthai kebale keren bah. Kabla long ha Ahmedabad. Ka India kelepeni ik jingela kai ke itenat bah. Ha kaba kalayo hado shispa khatsau teli kitakma. Kentop ya shispa arteli kitakma ksiar. Dagani ke jingjob ke bapala ke India ke lalong ke bah khamat ha ke jingyok takma ha ke ni kelempong yelak kai. Nga ai ku beli kerpang ya baro ki nong yelak kai na ke benta ke jingyek kai ba kerpang jongki. Bat nga kit bok kit ruyang bagi nang yai beteng ban job ha ki por banwan. Paralok kemensiam jong gunu ke jat ben riau dai ki beriau jongka. Bat ha bagi beriau jongka takari ki syem ya karai. Om dan bor ke balak ban pensangye ya ki na ke thong jongki. Kini ke bor jong ke jingi shim benta pat ba, haga bataya ke jat ben riau. Kalong ke jingdan ke bakrau jong keri India. Mat ngidang mat ikani ke jingi shim benta pat ba, man la ke por. Paralok, da ke babu ke jingmut ke jinglong ke bami, na ke jingi kan at ke pang sep ngi ke Asia. Ngalabo katto kani ke jingkerpat, syagi beriau jong keri jongi. Ngal kerpat ya baro ban kiar na ke batit kesiar katto kani por kat balat. Ngalakan turu iki breu ban kiar, naga batemu ban let jinglet syabari haga naga por. Ngalakerpat iki nong syong ban kentiau wega jingye syong kalilang. Ban kerpat iki nong rep jongi ban syim iki rukom rep klam dawai. Ban yada yaga jing sebo jongki lingkha jongki. Bat ban penon kam kambon yagi sebo na kamariang. Paralok, ngasngungu sibon iwei pa iwei nong syong jongkari. Om tang bapila kersa ni kini jing kerpat, nrei pila airu ek jinget trailang ke bapura habarok kiliang. Bon kilong yeng kilia thu, ek jinget kendo jengki, bat nga leng baki kubor. Bon teli kilong yeng kilarai ban om tiet ksiar thamai, nagbenta ki jingye syong kurem hagi yang kisem jengki menta kesnem. Haga jaka kata kat bala ki jet ban penan kambiang, ya ke ksiar ke balarim,
bat ban shnaya ka kum ki jingdeng ke bathamai. Kum joru bon ki brio kila pen priang hagi rensan social media. Bakila pen kenria no ya ke syuti syabari kum ke jubab halor kini ke jingkerpat. Paralok, bon ki brio kile samru i ke jing syam ki ba ai mensiam syapang ke jing pediang ya ke jing ya syong kalilang. Kitu ke bejulet jinglet man ke sengi sya ke jo ka jaka ha ki kali shimet jengki mentai kila sedang mene syong kalilang. Hangno bala ki brio ki jiet ru ban penan kam dagi bos bat ki metro na ke benta ke jinglet jingwan jengki man la ke sengi. Kini ki jing persang ki arab ban penek pensa ke petrol bat diesel. Kumjuru ki kubor gi ba ai mensiam ki wan na ki jaka baper jengkari syapang ke jing penan kam gi sbo ba yo na ke mariang ke bala nang kiyo. Kani ke jing sngo tho ke banang roi ke peni ya ke jing sim kya jeng ilang na ke benta ke rep karyang ke bane ba ke jing sumare ke mariang. Paralok ngas ngo kemen bani i ba mangi kinong India nge kendo olang ya ke ne ke jing jong ke perthai da ke mensiam jong ke jing teli bat ke jing kit clear. Ngangit scam bagane ke jing klan hi jong ke jing sim benta pat ba kandang penkup bor yangi. Kani rap ingi ban job ya man la ke jing bat kan yala mega jat ben rio jengi sya ke jing job ka bakam kraw syu. Para riba yet hagari jengi. Kisngi ka ba ke jing khawai syong kurem kem dei tang ki jing le ekmen shiyeng. Kidi ki jing rakhe bale samlang da ke imlang salang bro kawai. Kawai pa kawai ke long yeng ka kwa banya sam ke jing kemen jongka bat ki wai pat. Bat ka long ko rukom ban ai jing ai sngo bha sya ki nong wan kum ka dak jong ke jing sngo ngo bat jing iet. Paralok kawai ke long yeng na Nandet ha Maharashtra. Kalabo ikan nuksa ke bapala benesam ya ke jing kemen ha gerukom ke badan jing mut shisha. Ka long yeng ki petkar na kesnong Bahadur Pura ha Nandet. Kelas ngau balada dei benesam lang ya ke jing kemen. Dei benesam lang ha gerukom ke balak ban longkum ke jing kershan ha ki por ke bae. Ha ke jing khawai syong kurem ha ke yeng ke sem jongki kila penbet ya ke accident insurance. Na ke benta hado lai hajar sans pa angut kinong syong shnong. Lapen biang ye iwei inong yo jing mentoy da ke insurance ke basilak tengka. Ke jing perkhat ke badan halendet jong ke jing temu ke badan buram kalong ke bakta asisha. Kalong yeng kala sakhi kumno hadian ke jing ja accident bon ki long yeng ki sakut ha ke jing akaliang ke pisa tengka. Hakum kini ki por wat ke jing da ke barit ha kaliang ke pisa tengka kala ban ai ke jing pentengan ke bakrau bat banlong ke lenti jong ke jing im. Paralok ke sorkar ke ai ke jingyada syaki klur teli kilong yang hakelengkari. Hapo ke Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana na kebenta ke baisio premium shisnem ke batang arpau tengka. Kebamut ke baisio premium tang arpau tengka na kebenta shisnem. Lapen biang ya ke accident insurance ke bahado arlak tengka. Hado menta palat sanpupra klur ngut ki brio kilarung hakene ke skim. Nakini kumba arpupra klur gidi ki kemie ki hinmen para kenthai ki khon kenthai bat ki kenthai jongari jengi daga pensyong nong rem hagi jingtep balayo hadu menta ki long yeng ke bla syakta ki layo ke jingyarap ke bapalat lai hajar nyos pa klur lengba kini ke skim. Paralok kumjoru ke Pradhan Mantri Jivan Jyoti Bima Yojana kalong ru ke badan kam. Kani ke skim ke ai insurance ke ba arlak tengka sya kalong yeng tada jabo breu uyap hagi jingja besngusi. Kabai premium haka sinem kalong tang saus pa lai pu hundreu tengka. Kani kemud om tang si tengka pia haka sisngi. Palat arpu nyau klur ngut kibriau kilarung haka neka skim haduk menta. Hapo jongka kumba khatwai lak teli kilong yang hakari kelio jingerap pisa haduk kumba arpu ar hajar klur tengka. Kini ki nambar kilong kibahe abha. Halendat kini ki jingkhen daki lak teli kilong yang kidon lagi jong ki kana. Hangno ka kemia kala yo jingerap ban beteng ya ke jing pulia jing ki khon bat hangno ka kemia kala yo ke jing kershan ban kit iki kam yeng kam sem. Paralok teng kenong rem jong ke jing singan ke bakrau kala ban sedang da kepisa ke berit bha bat tang kawe ke senjam ke berit wat karai ke berit ru kala ban wanra ka jing kala ke bakrau nga kentu ipi baro ba pen pentikna ban esam ke jing tip sepang kini ki skim haki long yeng jong pi. Para riba iet hakaman kibat. To mentang ina pai syaka weipat kapang kabalong ke benta jong ke imlang salang dagi hajar senem. Kata kapang galong ke jingit biet.
Kajinget biet bonsian kalong kaba kampalat banya kaba shusngoto bakla. Kawan ra jing tiang, bat haba jing tiang kabat e jingmut jing perkat. Suki-suki ki beriau ki dono ya jingla aban yoi ya jing shisha. Hapo jing penbor jong jingit biet. Ki beriau ki sedang ban shim ya rai klem da perkat. Klem jing syampang jong science, bat klem da tip ya jing shisha. Kum kini ki rai teng-teng kila ban wanra ya jing ma ki bakrau. Hagajuk gopor ke imlang saalang jongi kala jumat jingkerku di brio shimet ki bela tuklar ya kum kini ki jinget lengba ke jing start science ke jing syampang bat ke jing perkat ke bastad. Ke jing persyang jongki ke penslur ki brio ban bujeli ya ke jing tiang da ke jing tip bat ya ke jinget matla da ke jing sngotu ke babnya. Paralog ke jingya lenti na ke jinget biet sya ke jinget bala pensyai kam julong ke basuk. Menta kesengi ngakwa banya sambat pi, ya kawai na kum kini gijing ito kana kiba ay mensiam. Jong kejing yat ke job ke penpau, ya kejing job jong kejing mut jing perkat, kejing sengutu, bat kejing ya persyang lang. Paralog ya kawai kesim la syam ha asam. Kekerteng jong kata kesim kalong hargila. Kehargila kalong kesim keba om jukam syam. Kadan kebenta keba kongsan ban sumar kuat ya kamariang. Henry la selamba, la syim bakalong ke basniaw hakikat to kani gibenta jong ka asam. Kibriyo kim sngaw tenat bani iya ka hasaw dong jongki. Bonsien, wad iki dieng, hakiba kasim hargila kalasna kiskum, kijupom no. Superkat, kasim kabayarap ban penkuat ya kamariang, katahi ka hargila, kala kalalong kabasya shitom na margajing tiang jong kibriyo. Hakini kapor, kaway ka biologist ka Purnima Devi Barman, kali i kini baro. Kalarai ban penkelai kani kejing sengutuk bakla, kabala rung jeliau haga jingmut jing perkat jing kibriau. Kala keren bat ki kentai, kala batai ki ki kibriau halor ke nongrem jong ka science. Bat suki-suki ki kentai kila sedang bani dan bentah kani kejing yalap. Nangta kala sedang kejing kala kabakrau. Kasimhi kabala be na oman syua kum kadak kabasniu, kala sedang banlong kejing itu jong kishnong. Dagi hajar kinong syong shnong, kikentai gile mi syakmat ban pelat em ya kisim hargila. Bat mental la tip ya ki kum ki hargila army. Kini kikentai gile le apersya wat ya ki emlang saalang. Kila tray met labat sngi ban pensngau to ya ki emlang saalang. Bat kila i no ya ki jinget biet. Kila peni bahabala pensngau ya ki jingtip ki badai. Wat ki rukam perkat ki bala rem da ki snemru kila ban kela. Paralog ngajuong ubay le akai upo. Menta ke jingdon jong kum kini ki samla ha ka rijungi kanang kiu stat bha. Ki bele kai bat ki bapo. Habayunu jor ba ki por ba menshwa, menta ki samla ki kambon ki basyem ya ke jingel kai kum kakam. Ngalatip syapang arteli ki jingtmu ki ba kum kini ha Nagaland, ki belong ki ba sngotenat shibun. Ka jingtmu ko beningkong kadai ka Nagaland Baby League. Haba pia sngoy ka kerteng pila ban perkat shisha, bagadai banlong ka no ka leak ka barit na kabenta ki kena ki badang rit bha. Henry kamlong kumta. Kani ka diga lumpung ka bapala jong ki kena rit, ki balong kum ki sentio ki badan hakarta, ka ba sansnem hadu shipho na kat arsenem. Badai kum kata ka lumpung jong ki kena nong ilakai football, ka ba penslur ya ka jing stat bat ka sap jong ki. Bat ka ba teiru ya ka jinglong jong ki. La sedang ban penia sok ki kena jong ka Nagaland bat ka football. Ki kena shenrang bat kentai na do san hado shipho snem karta kila bane shim benta haka. Kene ka league menta kala pendep ya ka jingdap laisnem jongka. Kene ka league kala kta baha ka rukom ka baha ya ka jingmut jing perkat jong ki kena. Paralog ka weipat ka jingtmu ka bakrau ka dangja ha Nagaland. Ka kerteng jongka kalong Nagaland Women Futsal League. Lese ke futsal, kala banlong ke kentian ke bathamai na ke benta jong pi. Ngani thu ya pi, ya ke futsal la tip ru kum ke football hapo yeng. Hakane, kidantang sangut kinong ilakai hakawai ke liang. Ka madan ilakai ru ka kamrit shibun ban ya ka madan ilakai football ke bajulong. Namar kane kinong ilakai ki haban syemi ki rai ki bakloy. Ki haban penan kambhai ka buit bat ke jing tebit jong ki. Ka Women Futsal League jong ka Nagaland, ka ay kalat ka bakraw iki kon kentay jongi, ban peni ya ka sap jongki. Nga ay kublay ya ki patba ka Nagaland, nagabenta kum kini ki jing tumu. Kum kini ki jing persyang ki ay mensiam iki weipat ki benta jong ka riru kumjo. Paralog, kani ka diga jok jong ki kor ki bor. Ki jingwat benya ki batamay ki jaman la kasngi.
Kijing pen mi thamai jong ka AI kidang mi. Hagani ka jok, ka wei kijing keli ka long ka bakong san bha, kumno ban penne pensa, ya kijing start jong ki brio. Kat bang idang ya chakmat bat ki buit thamai, kumno ngin yai sa ka jing yadai bat ki tenrai jongi. Ka skol ba Nalanda kala syam ya kalat ban weng ya gini kijing keli. Ka skol ba Nalanda jongi, ka beladap degi hajar senam, menta kadang penwandur, ya kijing long jong kari India, hakadur ke bathamai. Arsenam mensyua ngalayo alat ban ple, ya ka jaka pulih thamai jong ka skol ba Nalanda. Ka skol ba Nalanda kala penimpat, ya ka dustur barim jongi, ka balong ka Shastrat. Lania ka jingyatai jong kiri ustad. Ka Shastrat kamdai tangkalat ban penpau, ya lagi jong kijing sngo. Kalong kerukom ka bala penbet renti, jong ka jingyatai, jingyakran, bat jing perkat ka bajeliau. Hakane, kalong ka badan kam shibun ban peniye ka jingmut jong pi, da ka jing pensyongnya, bat ki jing shisha. Bat pi de pandan ka jing start, ban le akane. Ka jing hikai ban syat skor bat sngo tho i ka jingmut jong ki weiru, la yo lengba ka kerukom trekam jong ka Shastrat. Nga sngo kumen ba ka skol ba Nalanda kala penlong, yakum shibenta jong kane, ha ka jingyalang penkup kerdan jongka. Kumba siteng ni kisamla pule ke be shim benta haka, kilawan ni ki wei pat kiri. Kani ke jing persyang ban penyeso, ya ka wei ke dustur hendai, bat ki por bementa, kalong ke bade ban yaro shibun. Nga ai ko beli kerpang ya ke skol ba Nalanda, naga benta kane. Nga kenturu iki wei pat ki skol ba hakari, bakin perkat, yakum kane ke jing temu. Paralok, sagawai pat gajing persyang ka bakraw kadang yat syakmat ban penkre ki samla nagabenta ki kor ki bor ki batamai kat bagi dang yadai bat ki tenrai jongki. Ka Central Sanskrit University ke badan Delhi katemu ban sedang ya ka BTech program ha ka Artificial Intelligence bat Data Science. Kani gede sinjam ka bakongsan ban penyeso ya ki kor ki bor jong kani ka jok bat ka jing start tenrai jong kari India. Kani kan yarap aga bentau, ya kitiar AI ki bathamai, naga benta ki kitian ka India. Kakam ban penek pensa akikot bagi jingthok ki kiti ki balarim jongi, ha ka dur jong ka digital, kan yo ka jingki ka bapura ka bathamai. Nga ai ka jingkit bok kit ruyang ya ka Central Sanskrit University, naga benta kani ka jing persyang. Paralok, menta ka lariti ke India ka lapoi ki benta baper jong ka perthai. Ki beriau hakaleng ke perthai ki nang tip bat priang ki surjing tem, ki jingruai, bat ki jinglong mensiam jongi. Daki hajar kilometer syat jengai negeri India, ha ka duriau Caribbean, kedan ka wei kari ke bekerteng ka Dominican Republic. Hangta, ka jingdan ki nong India kalong shispa angot, lese kamdunaru. Wadah pedeng kani, ka jing persyang ka ba itenat bah ka bedai bat ka lariti, bat ka jinglong mensiam jongi nong India, kadang yat hangta. Kato kadengut ki beriau ki bakran Spanish hangta kila tau ya kakenhun. Kakerteng jongan ni kakenhun kalong Braham Kamal Dominicana. Ki dekhot jongan ni kakenhun ki pule lang ya ki kot Vedic. Ki hikairu ban pule ya ki mantra jong ki Veda. Kim shmelayo kanu-kanu ke jing hikai ka bapura na kabenta kane. Nri kila nang ya karukom keno kabadai ya ki mantra jong ki Veda da kabasngap ya ki sur bala record. Menta ki kenuot bon ki mantra hakarukom kabadai. Kini ki kenthop ya ka Purusha Shuktam, ka Shri Shuktam, ka Shri Rudram, ka Durga Shuktam, bat ka Devi Mahatmatyam. Ka jing persyang jengki banang ya ki riti dustur jengi, kat ba ki dang sa jengai negeri India, kalong ka ba ay mensiam shibun. Nga ay ka jingkit bok kit ruyang ya barok ki dekhot, jong ka Braham Kamal Dominicana, na kabenta ka jing trish tom jengki. Nga ay ko boleh shibun ru, ya kum kini ki beriau ki bayai beteng, ban penlong ya ka lariti jong ke India ka bapau nam hakeleng ke perthai. Para riba iet, ke jela Meghalaya ka pau nam na gabenta ki loo, bat ki jaka ba itenat. Uno-uno balik jengo ke jela Meghalaya uken mau slem, ya ke jing bha jong ki beriau jongka. Nrai ka Meghalaya ke dan seka weipat ke jinglong bakerpang, ka banga kwa banikren bat pi menta kasngi hakaman ki bat. Kani kalong, ki jingkieng dengjeri jong ka Meghalaya. Om ka root ne ka lenti, nre ki thiet jong udeng. Ka jingitho khana syapang kini ki jingkieng dengjeri kalong ka basngo tanat shibun. Ya kini ki jingkieng kem jushna tang haki kendiat sngi ne kendiat senem, ki shimpor dagi pau senem banlong ki baskem. Ya ki thiet jong ki dengjeri laai lenti suki-suki. Ya kini ki tenrai la penyat leng baki wa.
kat banang yat ki por, kini ki tenrai, ki shimhi ya kadur jeng ki jingkiang ki baklan. Kadan sakawai pat ke jinglong bakerpang, jeng kini ki jingkiang. Kilong ki jingkiang ki baim. Kat banang yat ki por, kinang klan syuk. Kajing start penuan dur jeng ki breu ka Meghalaya ka pau haki. Halendat jeng ki kadan ki snem jeng ka jing yaisha, bat ka jing buram ka bajeliu ka mariang. Kini ki jingkiang ki peni ki ki bapala, ka baki breu ki la bantau, ha ka jing yadai bat ka mariang. Kani ka jing sa nam, jeng ka rijengi, jeng ka perthai. Menta ke India kalapan ban penrung ya ki jingkiang dengjri jeng ka Meghalaya ha ki UNESCO World Heritage Site Network. Paralog, namar ke jingkala ke sun beneng, kini ki jingkiang dengjri ru ki kendo shibun ki jing e. Hakum kini ka por ki breu ka Meghalaya ki la pendep da ke jing start e ka kamram ban penek pensa e ka ne ka jing sa anam ha ka mariang. Kam menchua, kamlong ka besuk wat ban lap e ka jing don tikna kat no teli gidon kini ki jingkiang. Ki breu jong ka than hi kila sedang ban nyau yaki. Hadian kani ki shnong ki thauru kila shem ke jingkit kle ban sumar kini ki jingkiang. Menta ki breu jong ka than ki dang sumar ya palat chispa arpo teli ki jingkiang ding jeri. Kato kani ki kenhuan ki jurep ya ki jinglong jingman jengini ki jingkiang man la kesnem. Don ki breu ki balapan krek ru ya ki jaka thung jing thung ban pen klan ya ki jaka ba marjan hatjan ki trai jengini ki diang. Hagani ke rukom, la thawi ke rukom badan jing em ha kamariang na kebentaban penek pensa yaki. Pilala abani i menta ke senem, yau ba haliwar la penkup buram da ka kusnam padma. Ula penlut palat sanpau senem jong ke jing em ju ban sumar yakini ke jingkiang ding jeri. Ke jing IT jong kalong, ke jing ai mensia mingi baro. Paralog, lada pila julech kini ke jingkiang ding jeri, tu ya sami ki dur jong ki hagiran san social media. Ki dur jong pi kan ai mensia mi ki weipat ki breu ban tip ya kini ka kam sa nam ka bakerpang jong ke jela Meghalaya. Para riba iet, baro ngi kwa baka shnong jongi kan long ka bakhoj, bat ka sor jongi kan long ka ba itanat. Nrei gi na bha ban sange ban perkhat pat manu ba pen khoj iki jabo ya ki balalum saudong jongi. Ki babon ki breu ki shushim baka de ka kam jong ki weipat, bat batang makihi ki ban pen khoj iki jabo. Nregi donru katto gani ki breu hapedeng jengi ki ba ai mensiam shibon yangi da ke jingmut jeng perkat jengki. Ngalayolat bantip syapang ki katto gani ki parakan thei na Biawara haga distrik Rajgar jongga Madhya Pradesh. Kilarai ban pendu no ya ki jabo plastik bela sapriang saudong jengki. Kim shim poi perkat ban don pat ban wanra ya ke jengkala. Makihi kila sedang ban lum ya ki jabo plastik bat ki bitor theli na keleng kesor. Suki-suki kini kejing persyang kala nang kiu sted, bat nang tala sedang ban pen kelai kata ka plastik, syaki mauit belatip kum ki eco brick. Menta ya kini ki eco brick hi, lapenan kam ban pen itanat ya ki jaka pat ba. Hakini ki benai balalet harajgar, dagi spa kilo ki plastik lala ban penan kam biang, bat penan kam hakerukom bakamba. Kata, ki plastik ki baju pen sapriang ya kejing jabo hakenong ba. Menta lang ba kajing persyang jong kini ki hinmen para kenthai ki nang no senyang ban pen itanat ikanong ba ngai kublei ya borok ki hinmen ki para kenthai jong ka Biawara bad ya borok ki perlok ki bedai bat kene kajing yalap para riba yet bon ki breu kila tho syanga daga ba ai jing mod bangan keren halor kapang ka bakerpang ba kapang kadai ka Ganesh Utsav. Wala kadang sa sakat tu kani por syuapan sedang ya kani kejing lek kemen, nrai bon ki breu kila kerpat bangan keren syapang kani menta. Kadau kalong baka kam man syna gi durblei jong Ganesh kala sedang lupa. Kinong syna durblei bat ki bayadai ba kani kakam ki kala long ki batrish tom bon benai syua kani kejing lek kemen. Kumtang dan kejing kerpat ka beret na kabenta jong pi baro. Nga kentu ipi ban penti kena baya ke durblei jong Uganpati Baba balabu hayeng jong pi haka housing society jong pi nehgi dong jong pi bala shna na ka khndo jong kari ka jong hi bala shna ki kti batbet jong ki nong shna jing shna bat ki nong tre kti jong hi ki bala dehi na gani kari jong hi nga kerpat ru ya baro kitu ki basna ki durblei jong Ganesh bakin bo hakmat ka jing tmu ban shna durblei na ka khndo hagajo ko por nga kerpat ikito ki bathiet ikini ki durblei bakin penti kena bakin tip ya ki tiar ayu lasna ikini ki durblei bat nang no lasna yaki sngob ha wat thiet iki durblei balashna ka plaster of Paris
Parlok ki dorblay kendo ki umno hadian ke jing le anyam jong ke jing pengam. Kani ge rap banyada ya ki wa ki pung bat kamariang jongi. Hagani ke rukom la pene pensa ke jinget jongi bat ke juga porgi pendep ke jingkit kli jongi ya kamariang. Nalor kata habangi thiet ki dorblay ne ginong trei kti jong kathan. Ni penskem ke jingkut jingmut jongi ban thiet hi ya ki ek belasna kathan jongi ne ka vocal for local. Ngangit scam bahagani ka Ganesh Utsav. Bat man la ka jingle anyam ka bakum kani haki por banwan. Ngin perkhat jeliau ya kini kimat. Bat ngin shimi ki senjam ki badan jingmut na ka benta ka jingmentoy jong ka jat benriau jongi bat kamariang. Parlok ka bor ka bakrau tam jong ka ri jongi ka ki brio jong ka. Ki jing persang ki baret bat ki bahe ki bajah ki benta bapher jong ka ri ki hikayangi shibun ki eki. Kini ke jing persang ki peni bahabadon ke jingkut jingmut ba ke jing kersan juk imlang salang la banwan ra ke no ke jing kala ke bakrau. To yai tho shanga shaphang kum kini ke jing persang ki baja hasau dong jong phi. To nang pha ke jingmut ba ke jing ai jingmut jong phi. Kala ban long ba kat to kani ke jing thmu ki baret ki badan hajan jong phi. Kila ban long ke jing ai men siem ya gari barok kawai. Ngan se kendo biang hau banai banwan ngin se keren bat phi shapang ki kat to kani ki jing persang bathamai jong ki hinmen ki para jongi. Hadu kata kapor to sumari la de bat ila ka yeng kasem. Bat hoot phi dei ban penne pensa ya ka Ngihap ban tengka ya ka wei pakawai ka jingjau slap. Ya kane ka jingyalap kem ya uslap. Dei ban ailat bakan suki wat tang kendiat ru. Kumta kalong ka jingkerpat bakerpang jonga babarok ngin ya wanlang ban tengka ya ka wei pakawai ka jingjau slap. Kublai Shibun.